Ka Jingpule na ka kitab Leviticus kalenong ka bakat kendai ka dekot ka baningkong baar bat khat nhiều bat khat para utrai loong hau Moses toong hau patlang jong ki khon Israel phidei banlong ki bakhoj naba mangau trai ble jong phi ngalong bakhoj phim dei ban shon yalau para ha ka do nu jong phi henrei phidei ban yesu tho jingmut badu para marjan jong phi yo phikit pop namar jong u phim dei ban penhiar keput ne ban benur bu nut persha ki khon jong ki para ja jong phi henrei phidei ban i yalau para marjan kumbai la dehi nga ngalong utrai kaktin jong utrai kasam sis pa lai utrai ulong bos ngulem bat ubas bon tukar khu yo trai ko men sim jonga bat baro ka bahapo jonga ger khu ye ka kerteng bakho jongu tukar khu yo trai ko men sim jonga wan chuklet ye ki jingle bha jongu baro utrai ulong bas ngulem bat ubas bon udai utrai wa map ya baro ki pop jumpi bapan ko i kajing pang jong phi baro basus pa e kajing em jong phi na kajing tem bapan phong pan snet e phi da kajing is ai mat kajing ngolem utrai ulong bas ngolem bat ubas pun utrai ulong bas ngolem bat ubas pun basuki ban bitar bat ubakan rei kajing is ai pan shutom mengi kumbadawa ki pop jongi lemne siu kuliang ingi kat kum ki kap sniu jungi utrai ulong bos ngulem bat ubas bun kum bajengai kami ingi nasib ngi kum tau bajengai nangi ya kapop jungi kum bau kupau sngulem ya laki kun kum ta kalong kajing sngulem utrai hakitu ki bating burom ya u utrai ulong ubas ngulem bat ubas bon kajing puli nak sithi bankong Paulus bakhu cheki Kristan ha Korint kalenong kabalai kadukot khan riu hadu ar pulai ko para phimtip mo ba philong ka temple jong ublei bat uman sim ublei usyong hapi ladau no upan bersih ke temple jong ublei penjot yu naba ka temple jong ublei kalong ka bakhoj bat philong kata ka temple mano ru wat syukor yalade ladau no na phi utharai bolong bastat hakor kom perthai khamla bolong biej khnang bun long bastat shisha naba kajing start jong ka perthai kalong kajing bej kajing bi tasam haublei nabala tho ukem ya ki bastat hak kabut sianti jongki bat sanang tapat utrai tip bakijing perkhat jongki bastat kilong ki basuda kumta wat ngau meng shapang ki briu baro ki kilong ki jongphi lada deu Paulus neu Apollos ne ukefas ne ka perthai ne kajing em ne kajing yam ne ki bamanta ne ki bansawan kine bro len kilong ki jong phi bat ma phi philong ki jong ukres bat ukres pat
Jong ublay kaktin Jong Trai ka Jingpule na gospel bakut kat kum Matthews kala nong ngabasan kat khot lai pupra hadu basau pupra ha kata kaporu jisu ulaong halai kisnran philo sngo balaong ka khmat namar ka khmat kabniat namar kabniat ngapat ngaong hapi wat le persya yauta ubasniu henry ladau no thap epi na ka ngap kamon to pensya ha u se ka wei pat ka ngam baladau no upharep epi badushim no ekasapti jong phi i umat yo ya ka jangkup jong phiru badladau no upan bore phi bankit jingkit shimer toket armer to ai hauta ubapani e na phi badwat kantat yauta ubapan kaliang na phi phile sngo balaong phi e yelau pramarjan bat phin isi yonong shun jong phi ngapat ngaong hapi to e kinong shun jong phi bat to duai na kabanta kito kibale benye phi kumta baphindup long ki khun jong ukpal jong phi ubaha baneng na bau penmi ya kasngi jong u haki basniu bat haki babha kumju bat upan hap yak yau slap haki bahong bat haki bomhong namar ladapi e tangi ki briu ki ba e je phi phinyo bainong ayu hato wat kinong lum khajana kimle kumju maladapi kublai tang yala ki para hato philale ei kabakham pher bani ki wei hato wat ki gentle kimle kaju phidei namar kata banlong ki bajanai kumbau kupa beneng jong phi ulong ubajanai ka gospel Jong Trai